Ông ba phim đần cả lạ bên ông ba phim đần cả man ba phim ye yang a kan breaking tip ya ka jeng shisha ha man lagi kan tin kin ba ngakran ha man lagi jing snow kin ba ngas ngo thu ba ye ba phi ai sin ran yang a